Na ka jingjia kaba sngewsih ba ka khynnah kaba dang 15 snem ka rta ïa kaba la tip kyrteng kum ka Shailynti Marngar na ka shnong Mawriang Tynnai, kaba la khlad noh hadien ba ka la kem pang na ka daw ka bam kaba ki la bam ha ka por khawai shi ïing ha ki khyndiat sngi ba la dep. Ki nongtrei ka tnat ka koit ka khiah bad ka food safety ha ka 18 tarik u Naitung 2025 ki la wan poi sha katei ka longïing ban jurip bniah bad ban lum ïa ki nongmuna na ki jingbam. U Sordar ka shnong Mawriang Tynnai u Bah Amborlin Syiem u la ong ba ha ka 12 tarik u Naitung 2025 kine baroh shi ïing ki la pynlong ïa ka jingkhawai dap snem ïa i khun barit bad ka jingkhawai poikha. U la ong ba ha katei ka miet ym shym la don mano mano kiba wan ban don bynta ha kane ka jingkhawai ba kin ïoh pang, hynrei dei tad ha ka sngi kaba bud ha ka por janmiet ki sa ïoh jingtip ba ka khun baheh ka la kem pang, ha kaba na ka liang ki kmie ki kpa ki la leit pynkit noh sha PHC Kynrut, hynrei kine ruh ki la ïoh pang lang. U la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka khubor kaba la mih ha kine ki sngi kaba ong ba ka daw ka jingkhlad kane ka khynnah ka dei na kaba longbi u sohsaw, kaba na ka liang jong u u la pynpaw ba um lah ban pdiang bad u la ong ba kane ka khubor ka mih khlem kano kano ka jingtip ïa ka jingshisha. Ïa kato ka khubor ba la pynmih nga ngam lah ruh ban pdiang ïa kato, namar ba nga ruh ngam tip ki ïoh khubor nangno ïa kaba kum kata, kaba ong ba u longbi u sohsaw. Te namar ba une uba pyllait ïa kane ka khubor ïa nga ruh khlem kylli khlem ei ei ïa nga ha kato ka por. Te bad kane ka khubor ka moit nang, ka mih nangno, mano ba ai kane ka khubor kata ruh ngam tip ei ei ra. Nga la kylli kiba ha ïing, kiba ha sem ruh ki ong ngi ruh ngim tip ra ïa kane ka khubor ba pynmih kumto. Te na la liang jong nga te nga sngew ban ong ba kane kaba la pynmih khubor kumto te nga sngew na liang jong ngi te ngim pdiang re kato ka shi bynta kaba ong ba u sohsaw u longbi. Namar na ka liang jong ngi ngi la ïaphone haduh hangtei hapoh police department ruh ki la kylli ïa kata, hynrei nga ong ba ngi ngim lah ra ban pynthikna ka dei na kaei ka bam. Hynrei nga la shu don ka jingsuspect na ka bam hi. Ba ngi sngewthuh ba kata ka kam ba ki don hangne ka dei ka jingdap lyngkhuh snem ar snem i khun barit jong ki. Te bad ka don ruh ka jingïapynskhem, ka jingïapoikha poiman i khun jong ki. Te kata ka dei ha ka 12 tarik. 12 tarik kaba dei ka sngi Saitjaiñ. Te nga sngewthuh ha kata ka por, ha kata ka miet ba ki don kane ka ki artylli ki kam, te ki la ïabun ha ka briew. Te ki la ïabam, ki la ïasngewbha hangta. Te katkum ka jingtipkit jong ngi ïa kane ka jingjia, kita kiba ïadon bynta kata ka bam ba ki don kata ka kam, artylli ki kam ha kata ka sngi janmiet sngi Saitjaiñ, ka mut kim shym la ïoh re kane ka jingpang. Hynrei ngi sngewthuh kumba ngi la ïatipkit na ka liang jong kiba ha ïing bad kumjuh ruh na kine kiba ïadon lang kane ka jingkhawai, kane ka kam. Te hynrei kane ka jingjia na ka liang jong ngi, ngi sngewthuh ba kane ka bam ka mut ka pynïoh ïa kane ka jingpang ka long ha ka step Sngi U Blei. Ha ka step Sngi U Blei te ka mut ki long sa tang khyndiat ngut eh kiba ïadon ha kata ka por ba ki ïabam ja step Sngi U Blei. Te kim pynsngewthuh ra haduh janmiet. Mynsngi ki la don ka jingsngewthuh hi mala tang ba kim poi pyrkhat pat ba kan dei kata ka jingpang. Hynrei sa tad haduh ka por 1 baje, kaba la dei 1 baje mynmiet, la jan step hi. Te ki ïoh ïa ka phone call na ki jong ka mirit jong kine ki khun kiba sah sha Nongkrem. Te hangtei ha Nongkrem ka sah ka khun baheh. Te ki pyntip ba hana ka la shitom, ka la shitom jur bha. Te bad ha kata ka por sa na ka liang kawei na ki khun ha kane ka ïing, ka dei ka khun kaba bud ïa kata kawei ka khun kaba la khlad noh, ïa kata ruh ka la khih shitom. Ynda ka la khih shitom na ka liang ki kmie ki kpa ki la pyrkhat ïa kane ka kam, ngin hap ban kit noh ïa ki sha hospital. Namar ba kata ka khun kawei kaba heh ka don ha Nongkrem, ki la pynkit noh ïa ka sha hospital. Te ha kaba ki mih na kane ka ïing, kane ka khun kaba khlad bad uwei u khun shynrang uba heh duh, te kim pat leh ei ei ra. Te ki kmie ki kpa ki nang mut ba kine kiba rit kin peit noh ma ki, namar ba ki la kham heh ki mo. Te hynrei khlem poi pyrkhat, ki tang shu leit ki kmie sha hospital, kata ka khun kaba khlad noh ka la ïoh ïa kane ka jingpang. Pa. Em. Ka dei kumno? Ki dei ki kmie ki kpa, kim pat tip re ba kane kaba sa khlad noh kan pang te. Ka kmie bad kpa kim pat pang re. Hynrei kane ka jingpang ka rap ïa ki sa ynda la poi sha hospital. Ki kmie ki kpa ki nang mut ba ngin leit buh ïa kane kawei bad kata kawei kaba sah sha Nongkrem. Te kin sa wan peit biang kane kine ki khun kiba rit bad kane kaba la khlad bad kawei u hynmen. Nang dei ka jia pat ba tang shu poi hangtei hapoh hospital Korbuk, ki ruh ki la ïoh jingpang lang ki. PHC sha Korbuk. Te dei na kata ka daw te la ïa phone ïa ngi, la ïa phone ïa kine ki marjan kiba ha ïing, te ki la ïa wan beh hangne. Te ka jinglap jong ngi hangne te ngi la lap ba ki la kylli u hynmen jong kane ka khynnah kaba la khlad. Te u ong ba nga mih bar ha por 7 baje mynstep. Te nga lap ba ka la thiah shane sha Law, shane sha Pong Ïing. Ki la thlep. Thlep. Tang ba ma u pat kata eh ka jingshitom. Te u la rah ïa ine i para sha baranda. Te haduh ba ngi wan lap ïa kane ka jingjia te ngi lap ïa kane ka khynnah ba la khlad, ba la thiah ha baranda. Khlad na kata kaba ngi ïa wan hangne da ka kynhun jong ka komiti VHC, namar ngi don hapoh ka komiti VHC ha kata ka step. Te ngi la ïa pyrkhat kumno ngin leh, hynrei ngi la ïa phone ïa ki doktor hangtei hapoh Kynrut. Te ma ki ruh ki la ai jingmut ïa ngi ba ngin phone noh da ka 108. Te kata ngi la phone ïa 108, ka la poi 108 hangne, ka la kit ïa ki. Na ïa kane kaba la khlad bad ïa uwei u hynmen jong ka. Te ki la rah hangtei hapoh Nongum PHC. Te tang katto katne ngi la ïoh ïa ka khubor ba ine i Shailynti Marngar i la khlad noh. Na kane ka ïing ki don 11 ngut bad kmie bad kpa. Baroh long 11 ngut ki ïoh. Baroh 11 ngut. Ine ki barit, kane kaba rit duh bad kawei kaba bud, kaba rit, ka bud, kane kaba, ka bud kane kaba rit ruh katu kam da kata than, tang ba ngi la rah lang ïa ki sha hospital, sha PHC. Katkum ka jingtip ba ngi ïoh ïa ka jingïathuh na i doktor nangtei napoh Nongum. Te ki don kiba katkum ka jingshisha ym pat dei ban pyllait te hynrei dei na ka daw ba kwah ban ïa wan khublei khadduh ine i hynmen ba la noh. Te na ka daw ka mut la hap ban pyllait, pyllait noh. Te hynrei kaba sngewkmen pat ba une u doktor nangtei napoh Nongum hynnin mynsngi, mynstep u la poi hangne. U peit ïa kine ki ba pang ba sngew ba kam pat da don ka jingpang ha. Katba na ka liang u kpa jong katei ka khynnah u Bah K Rani u la pynpaw ïa ka jingsngewsih ha kaba ïadei bad ka jingmih ruh ka khubor kaba ong ba katei ka khynnah ka la khlad noh ha lynti, hynrei na ka liang u kpa u la pynshai ba ka jingkhlad hi ka dei hadien ba ki la poi ha hospital. Don khyndai ngut ki khun. Khyndai ngut. No. Ba la khlad dei ka, na ki kynthei ka dei ka khun ba lai. Ka don ka jingsngew namar ba ngan shu ïathuh noh namar ka jingsngew te ka don. Namar ka nga ngan shu pyrkhat kumne. Ba nga bad ka kmie bad kito ki khun arngut bad pyrsa kurim jong nga. Ba ka pang ka hynmen te ngi la ïa leit ban ïa wad dawai noh. Ban ïoh jaka jingsumar ïa i khamtam kata ka khun ba pdeng ka don ka la armet. Te nga ngi kum ki kmie ki kpa ngi sngewkhia na ka bynta jong ka. Tang ngi la mih na ïing ngi ïehnoh noh ïa uwei u khun shynrang ba nyngkong bad ïa kane ka khun kynthei kaba lai kaba sa khlad noh kaba ngi khot ïa ka Liet. Te nga ong ïa kane ka khun namar ki dang don kine kiba rit lai ngut. Nga ong ïa ka Liet to phin sngewbha ban ïa thiah lang noh phi bad kine ki para ngin ïa leit noh ma ngi. Namar nga ruh kata ka por ka jingshitom ka la ktah te ïa nga. Te ngi la shu ïa jyndet noh ïa ka. Hynrei ynda nga la poi ha jaka sumar nga khih nga pyrkhat na ka bynta jong ka. Ngam shym poi pyrkhat ba kan sa jia, ne ba kan sa jyndet ba ngi kpa. Ba ngi phai kawei ka liang ngi don ka jingsngewsih. Tang ba ngin sa leh kumno. Khamtam ngi ki briew ngim lah ka ban tip ïa kaei kaei hynrei kaba kongsan ka long U Blei uba kham tip. Ngi sngewbha tang ba ngin leh kumno ka mon U Blei u ai ïa ngi ki briew pyrthei. U shim ïa lade hi. Tang ki ngi shaniah beit kumta ka bor ka dei ka jong u kham. Oh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi da ka office jong Commissionerate of Food Safety, Shillong, Meghalaya.